Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu la thymmai. Subscribe ïa kane ka channel bad turn on ïa u notification bell ruh khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba nga upload. Phi lah ban follow ruh ïa ka Instagram account ka jong ngi. Ïa kine ki post la pyllait da ka State Bank of India lane ka SBI mynta u bnai 2024. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei SBI Junior Associate. Ka SBI ka pyllait haduh 13,735 tylli ki post kylleng ka ri India, bad ha ki North East States ki lait katne. Ha Assam ki lait 311 tylli, ha Arunachal Pradesh 66 tylli, ha Manipur 55 tylli, ha Meghalaya 85 tylli, ha Mizoram 40 tylli, ha Nagaland 70 tylli, bad ha Tripura 65 tylli. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 20 snem bad kaba heh duh ka dei 28 snem. Kan don ka upper age relaxation haduh 5 snem ïa ki Scheduled Caste lane ki Scheduled Tribe candidates, 3 snem ïa ki Other Backward Classes, bad 10 snem ïa ki PWD candidates. Ka salary lane ka tulop ka long kumne. Ka starting basic pay ka dei 26,730, 24,050, bad ar tylli ki advance increments ïa ki graduates. Ka educational qualification ka long kumne. Phi la dei ban pyndep ïa ka graduation ha kano kano ka discipline na ka recognized university. Ki candidates kiba don ruh ha ka final year lane ka final semester ki lah ban apply provisionally. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post, phi hap ban apply online lyngba ka website jong ka SBI. Bad ïa kane ka link nga la ai hapoh description jong kane ka video. Ka official advertisement lane ka official notification ruh kaba la pyllait hi da ka SBI nga la ai hapoh description jong kane ka video. Te phi lah ban download bad phi lah ban pule hi ïa ka.